khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kane ka sngi, 22 snem mynshuwa, u Captain K Clifford Nongrum u la khlad ha ka thma Kargil ha u snem 1999. Ha ka miet jong ka 1 tarik u Naitung 1999, u Captain Nongrum u la ïalam ïa ka kynhun shipai jong u ban ïoh biang ïa ka point 4812 ha ka Batalik sector kaba don ha Jammu and Kashmir. Ha ka jingïakhun u Captain Nongrum u la mynsaw jur, hynrei um shym la treh ban mih noh na katei ka jaka, bad u la ïakhun haduh ba un da khlad noh. Ka jingshlur jong u Captain Nongrum ka la pynlong ïa ki shipai India ban ïoh biang ïa ka point 4812. Lah ban kdew ba u Captain Nongrum u la rung sha ka kam shipai bad u la pynïasoh bad ka 12 Battalion jong ka Jammu and Kashmir Light Infantry lane ka 12 Jakli. Na ka bynta ka kam shlur bad ka jinglen lade, u Captain Nongrum u la ïoh ïa ka khusnam Mahavir Chakra. Ïa kane ka khusnam la ai ha ki bahaïing hasem jong u, bad ka dei ka khusnam kaba wan ba ar ha ka jingkhraw. Ha kane ka lyngkhuh sngi khlad ngi ai burom ïa une u riewshlur uba la im, ïakhun bad aiti ïa la ka jingim na ka bynta ka ri.